Ka jingther jong ulabba balani bun kinta menta kejanmit kalawanra ke jingshlei ka bajur hakathan jorabat kiling bat kumjoru shikithan khanapara hado ba ki surong kilakilla long kum kiwa ba bat bun ki kali kilangam kuman shukdaw hangni kathan jorabat kedai ka bajumat ya ke jingshlei na kapor shakapor namar ke jingbom biang ki nala toy Henry ke jingther ulabba kalapin long biang ki benta usurok ba khamtam hakrum jingking hajorabat bantap daka hadu bekipat ba ki haban shujingi banjam shashiliang surok bat bun ki kali kilasa kun kabalawan ra aru ke jingdheng kali kabajur ka jingshlei bat kelawa ke surok hakathan kiling bat khanapara kalapin kindet ikipat ba nongsong snong namar la katas nem kabat judan ke jingtuit ko saw kabakela long kum kawa he Henry menta kesmi omi isu ya kadur surong Henry tangko saw kabala tuit lingba kitei ki surong bat bu jing ikipat ba balik bawan